giat ke jubab kadai sir mara ka bai dai bat ke jubab jong ka khat RP ka jubab pelong hoi bat ke statement ngila ai ka yeng sir mara ka bai dai bat ke jubab ka ba C ka question does not arise sir. Song nor badon buram ia in charge ai kublai fi ka jengkali por kalakhim bat ni sudai ban pendap no ikikam marmar ya ka bai dai bat kani nimshim lala ban ai dani khot tender hendrai ni shuyo ban priang ya ki applications ki bopoi hagani ka office to ka poi ka lasu bun lasu ai betang gi bring wan kandu ya ia in charge wade ya ka bari pe ini gigit ka question ka balai tolong hatu la auction ne claim auction ne la subuh wed ka door nakaliang ka department nam ta gini gigit. Mr. Chairman sir ban penbet ya kajing ong jongi MGC MCM la ai tangi gibriu gi bai kendu yang hendrai ya ka application la pha si secretary jong ka office ru bat hadian kata ngilai ban compile bat hadian bangilai ban compile ni pej ya gibriu ki ba ai ya ka door ka bahe bat ngila jiet kat kum ka jingla ka jongki banbu ya ka door ka bahe supplement supplement ini jingkli kala bu di MDC na so yong kat kum ka juba bengion iam laong ba ladir palat kapur bi khamai show ya kanu notice inviting tender akhwatib kanu garukom bi ong bakal ladir kapur namar tinggi pej ginu gikam gi bajumi dah kan notice inviting tender dan bawan tab hiju khot yang sisien kam judon kum kata baladir kapur. Chairman Badan Burom kepada percaya supplementary question kepada ibu di MDC Badan Burom kejingong kejonga ikejing dia jong kapur namar ba abang ipej ya ka list ke berem kalap sa umaj like way terik but iyo apan pediang ya ki application hadu ki last week jong April lu ngidang yo apan pediang tidak apa pej ya ka jing like jong ka gate haki tu ki penai kala jan kuat more than 20 days don ki gate su ki bala tam ya ka shi benai te halor kata kanong rem yim snow day shu ban slam ya ka kam namar ba ka jing like ka leakages na ni ka revenue haki tu ki por ni snow day bangin pediang ya kini ki bawan ra ke application ha ka to ko por but ngila le ya ka e ka bade banle nakaliang jong ka office sungkono badan ngan ailat soi wanri in pendap mah supplementary haji sisa sungknor kajulong garukom hi dakano kono ka tender kimdan bawan tab ki jukhat yang sisien to compare ka beladap kepaar ngaku abu jingkeli ba hagis nam ki peladap ni jukhot dekat tender ke juya dapat penja auction tementau senam ngiya dekat application tengah kwa bantip ke ga jingmi naki tender ki bakhot hisnam peladap bat ke ga jingmi ke bami mentau senam syukro Badan Burom sa isin ko aban pensyai member ba ngimshim la khat dekat tender kumla ong na do mane hendrai ya kita tender nambar mengimshim la khat kita tender ni kemla ai ya kanu ka advertisement haki newspaper la ni hapo ki bulletin boards ki badan hapo ka office hendrai kumbangin ya tip lang baro nadu meneng la ya ong bakara dai be lingba ki applications ki bangi yo ban pediang bat ha ka bai dai bat ka jingkeli ka ba ikeli ka ba kham hadien ngamdon ka number ka ba ikeli kat nungi yo pediang haki senam ki beladap require notice ya kata lada fidon kam andai ya ka ba menta ngimpat yo ban assess namar ba ka kam kadang ya tang arbanai don ki giet baya tang shibanai di ngapat la ban ai kat nungi krong hakini ki kindiat banai ki bangila adap ai kini ki giet kabadang long too early kemasyu ongno ban assess ni ban yo ek reports na kitu gilesis kat nu ki krong hakini ki banai ki beladap Sono balom buram kajisa kajingkali jongai am kalong ba hagini kisnam baladap kadon ka amount bau nu applicant
nu to kontraktor one tap kaswa bunyo ya kan ka yagini gigit ndrai mentau senam kelaya te application akwa bantip hakini kisnam beladap kanu kitab bat mentau senam kanu kitab to kan ka jengkeli ka balai pada kalong ba akwa tim ni yam kadon ko wi ka forest gate hanthia majai te hakanu ka rukam ba ka forest gate ka yang hanthia majai bat nakai ka daw ya ka collect markot kat kum ka jingtip jonga kamdon any forest product kabaya hanthia majai kita ka balong dan nakaliang jong ka isi pej bha dari bakam ya kinu ka forest product bikin khang no forest gate hanthia majai Sebenarnya benar-benar apa dai baka supplementary belawan dah MDC na po sila ha ka jingkeli ka jung I na ka benta ka jing don jong ka forest gate apo sila the na ka leng jong ngam simdon ka record hang ne kat kum ka jing don ju yu ten rei la ka don kum ka ta ten leng jong ngam sa khot officer ban ai ka jubab balai ba ka don ta ha ka jaga kum ne pandan. Mr. Chairman, sir, sa kawai kajingkali mga kwa banbu ya EM in charge Budan Buram. Alor kani kajingkali kaba 12A mo bala kali kuni whether the executive committee has issued new work order to any individual relating to check gate, toll gate and forest gate. Kajubab kalong yes, excluding forest gate, forest. Tinga kwa bantip hang ni ba balay ba ya ki forest check gates ki bade ki share on minor producers mo ba lamla bandis but hakanu kadur mabamenta ba desi nakaliang ka jong ka isi ka pentri kam ikini ki check gate manu ba pe ikini ki check gate manu ba monitor ikini ki check gate kedi kata ka jingkwa jingkili ka tanga. Sebenarnya benar-benar agak bedai mereka ke forest, nak kalian ka isi jungi ina syong bagi narai bagi lek departmental. Ya kan iki jong ke forest. Pat ki bapak yang tu kita ki staff jong ke forest department ni. Kita jawab sa. Sebenarnya Budan Buram, awak ngasau tu mo ba baro sikap tu, si list outlet ikini ki check gates jong ke forest department. Mentapat layak no ban krong departmentally tengah kwa bangan yo ya ka assurance na ka house na CM Budan Buram ba ka collection kan wan kat kum bakade ban wan ne ka numla ban kot ya kata ka balik se ka bala target bara ka jo ka por nga kwa bantip hang ne kan don ne em ka transparency pat habala ya da ka department tu da ka department so benar benar ladeng iong baka don em ka transparency lada ka department kan pet ningkong habang isim yang negara na kabantaban le departmental namar bang i baki staff jong ka forest ki khambon ki don ki staff haki per ki bangin ong ngin bu shwa kata ka jing bu Ahmad bangin num syania ya ki brio ki bateri for office and council maso ya kata ka benta ngihapan pelacua ngihapan peki ya ka benta ka ya ka niga senam ka benta hato kata ka kom lum departmental kala nem ban kan lum khamba ne kham janai banyak ka baai lisi ke bagi julek mencua ya kata long ngahap bishar andala adab andala pe ikan iki kasnam ka bamta kaya dai wa pitong bai dai ka haduk kalong transparent ya kata te ngahap bishar andala dai ka lenti ka bangi ya pe la haduk kalong transparent nomor ba pisu tu ida ai lisu kalau gumjo hi komba ayu la dangi ale departmental ru ke ka bagi ke officer ki le ke unang tu kong pi ngahap ban nikong yang ngahap ban sim ke jing syania aswa ya ki officer ki badan apa ke department hadukan no ki la ban treasurer nomor baki ki don ha ke office ki ha ban sut ho bagi ki trade nang ne ki don ha ke ki yo ka jing besai yang besar sam nang ne office te haduk kanu ki ai ke jing syania ka papakan na ka banta ban le ya bahatam na ka banta office kata de ka ba na kalian juga ngabu Ahmad bat nga kimilan tihi ke report ke bab tikna ngin sayo adalah degapor ka bangila ban ai ka comparative study yang pedeng ka